Liang yong i kam ki nongchong chnong chong thaw ha kane ka chnong. Da bun sien hi kam ong da bun ki por ki ju ïa mih pyrshah ïa na bynta kata ka surok. Ka jik por ka la ïa chem u DC da buh ki complain naduh u snem 2019. Hynrei haduh katni ba ïoh bym em kino kino ki dak ki shin lane kiba pynsangeh kren. Te nei te bynta da mut i la na ka liang yong i kam ka chnong ïoh ba kam ong kata ka hok yong i kam ki nongchong chnong kiba man trei hini ïoh i da duh. Te kar kam te i da bym banse i kam ka chnong hap ïa mih paidbah i na ka bynta u shah shitom i. Wow khnang wow ïoh ïa kata ka hok ka nongkynti yong i kam ki nongchong chnong. Bad ha ju i por le i thaw ba da man ki thaw ba kyrpang. Wa i kam ki nongchong chnong da man ki thaw ba ïoh ïa im bam i ma hitu ïa rap i khi. Te ïoh lehse hadien habud pat se dang ban kano kano ka jingpynthut ïa ki mar rep mar riang yong i dang pynthut ïa i kam ki nongrep hitu. Kat kam te hap ban banse ra hap ïa mih paidbah i na ka bynta u pait kam ong ïa kata ka hok ka kynti ki yong i kam ki nongchong chnong. Chnong Lapangap u ïa mih paidbah ki na bynta u pyrshah ïa ka jingleh thombor yong ka sorkar Assam khamtam ka jingpynshna surok khlem da ïoh bor khamtam na liang ka chnong. Hi ju i por le da chem ïa ka jingpynkhreh da lai ka lyngba ki hali lyngba ki lum ki wah yong ki nongchong chnong. Hi ju i por le ïa kini ki thaw da chem i da em ki ka land holding da em ki pata ki hap hapoh ka elaka Chilliang Myntang kiba da e lyngba ka District Council Jowai. Te nei te daw nga la jingsñiaw khia nga hadien da sñiaw ïa kini ki jingmih paidbah ki yong ki kam nongmihkhmat yong ka district sñiaw em kata ka bynta u li ap li sñiaw lang li sakhi lang ïa kini jingeh yong ki para doh para snam yong i. Te nei te daw na ka liang nga le ne da hiar lang sha kini ka thaw na bynta u ïa sakhi lang ïa kini jingeh paidbah yong i. Te kar kam te ka jinglai luti ne ïoh lehse shi bynta man ko dang ka jingsdang don hi khamtam ba ïoh ïa ki bor district yong i barabor na ka liang ka BDO da ju wan ka man ka por. Hynrei hadien ka jingwan yong ka kut ka jing e report don hi. Hynrei na ka liang sorkar Assam em sangeh ka u pteng ïa kini ki jingkhreh ni surok. Te ryngkat ki jingkhreh lang yong ki nongchong chnong lada ka sorkar Assam hi dang pteng u khreh u ni surok. Na liang ka yong nga u ïa em bynta lang wa ki dorbar chnong naduh ka chnong Lapangap ka chnong Khanduli. U lai shaphrang u pyrshah ïa jingleh thombor yong ka Assam. Official. When? Now. They are on the way. They can come, but you should stop them. Ah, they can come, but you should stop. Actually, we want to meet them. This is, since we are not the one scheme, we just employees here. Anjarul, ruler back kora ghor loi chal. आप लोग का इधर का क्या? Tent, camp ना? Also be removed, ना? उधर भी सब लेकर लो। और ये इधर में एक ठो ओहो, इसका इंफॉर्मेशन नहीं दिया, उधर काम कर रहा था, उसका भूल गया। ये भी रिमूव। हाँ, हाँ, बोल देता हूँ। और इधर भी सेम है। 2 or 3 days, 2 or 3 कहीं से।